Nambar 93. Nambar 93. Haleluia, haleluia, Jisu Khrist u la mihpat. U la jop ïa ka jingïap, ïa u khun langbrot Paska Khrist ïaroh ainguh jingthiah. U Khrist u khun langbrot u la langbrot u siew duna. Ban pynïasuk bad la u pat. Haleluia, haleluia, Jisu Khrist u la mihpat. U la jop ïa ka jingïap. Ko hynmen ko para, to ngin sngewnguh ïa u Jisu. Na ka bynta ka jingai ka jingkyrkhu baroh kaba ngi dang ïoh pdiang man ka sngi. U Trai um ju ïehnoh ïa ngi marwei, u dang kyrkhu ïa ngi. Ba ngin nang aiti da ka jingïeit ïa kiba pang kiba shitom hapdeng jong ngi, ïa kiba jynjar, ïa kiba sngewsih, ïa kiba don hapdeng ba bun jait ki jingïaleh. Ai ka bor U Trai nang treikam halor jong ngi baroh lyngba kane ka Ïukharist bakhuid. Ha ka kyrteng U Kpa, bad U Khun, bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ka jingaiei jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist, bad ka jingïeit jong U Blei, lem bad ka jingïasyllok jong U Mynsiem Bakhuid, kin don ryngkat bad phi baroh. Ryngkat bad phi ruh. Ko hynmen ko para, ngin nang ïohsngew na ka jingpule ba nyngkong na Ki Kam jong ki Apostol, shaphang ka jingkylla kaba mut jong u Saulus sha ka jinglong Paulus. Na uba lehbeiñ ïa ki Khristan sha uba ïada bad pynphriang ïa ka khubor babha. Katba ngi dang don ha ka pop, katba ngi dang jngai na u Jisu, katba ngim don jingsngewthuh ïa u Jisu, ngi ngop shi ngop ha ka pop. Ngi pynsngewsih ïa u Jisu bad ngi jngai na u Jisu. Ko hynmen ko para, to ngin aiti ïa ki pop jong ngi, ïa ki jingduna jong ngi, ïa ki jingtlot jong ngi, ba u Jisu un kyntiew burom ïa ngi da kaba pynkhuid na baroh ki pop jong ngi. Ko Trai Jisu, ngi la pynsngewsih ïa me. Ngi la jngai noh na me, map ïa ngi, sait khuid ïa ngi, nga phla. Ha U Blei badonbor baroh, bad ha phi ko hynmen ko para, ba nga la leh pop shibun eh, da ki jingpyrkhat, da ki ktien, da ki kam, da ki jingleh klet, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat bakhraw eh jong nga. Namar kata, nga kyrpad ïa ka Maria bakhuid, kaba ïaishah katei sotti, ïa ki angel bad ki riewkhuid, bad ïa phi ko hynmen ko para, ban duwai na ka bynta jong nga ha U Trai U Blei jong ngi. U Blei badonbor baroh un isynei ïa ngi, bad ynda la map ïa ki pop jong ngi, un ïalam ïa ngi sha ka jingim bymjukut. Amen. U Trai to isynei, U Trai to isynei, U Trai, U Trai, U Ngi duwai na ka bynta ki jingthmu shimet shimet jong ngi. Aiti ïa kiba ïeit ba thoiñ jong ngi kiba pang kiba shitom, ïa kiba don hapdeng bun jait ki jingjynjar. Man ka sngi don ki briew ki kyrpad ïa ki jingduwai halor jong ki na ka bynta jong ki. Ngi buh ïa baroh kita ki jingkyrpad jong phi ha khmat U Jisu mynta. Ko Pa, da ka jingïap bad ka jingmihpat jong U Khrist, me la siewspah ïa ngi, me la pynlong kul ïa ngi, bad me la ai pat ha ngi ïa ka jingkmen jong ka jinglong samla jong ngi. Mynta dang pynkhreh bad ngi khmih lynti ïa la ka jingmihpat ha ka sngi khatduh, kaba kum ka jong U Khrist, uba im bad uba synshar ryngkat bad me bad U Mynsiem Bakhuid, uwei U Blei junom la junom. Amen. Ka jingpule na ki Kam jong ki Apostol. U Saulus u la byrthen tyngeh khik shi khik ban pynïap ïa ki synran jong U Trai. U la leit sha u lyngdoh rangbah bad u la pan shithi ai bor ban rah sha ki synagog jong ki Jiw kiba don ha Damaskus, ba lada u lap kino kino ki nongbud ïa ka lynti U Trai, un kem ïa ki bad shynrang bad kynthei, bad un ring ïa ki sha Jerusalem. Ha ka lynti sha Damaskus, haba u la jan poi ha nongbah, la thaba kynsan kynsan ka jingshai na suiñbneng sawdong jong u. U la kyllon ha madan bad u la ïohsngew ka sur kaba ong ha u, Ko Saulus, Saulus, balei me pynshitom beiñ ïa nga? Me dei uei, ko Trai? U la kylli. Nga long U Jisu ïa uba me pynshitom beiñ, kata ka sur ka la ong. Hynrei ïeng joit bad khie leit sha ka nongbah, bad hangta yn sa ïathuh aïu me dei ban leh. Ki rangbah kiba ïaleit ryngkat bad u Saulus ki la sangeh khlem kren wat shi kyntien. Ki la ïohsngew ïa ka sur hynrei kim shym ïohi ïano ïano. U Saulus u la khie ïeng na khyndew bad haba u la plied la khylli ïa la ki khmat, um ïohi ei ei. Kumta ki la shu btin ïa u bad ki la ïalam ïa u sha Damaskus. Lai sngi um shym lah ban ïohi bad um shym bam shym die ei ei. La don uwei u synran ha Damaskus uba kyrteng u Ananias. U la ïohi paw bad U Trai u la ong ha u, Ko Ananias. Nga don hangne, ko Kynrad, u la thied. U Trai u la ong ha u, To khreh ban leit sha ka surok babeit bad to kylli ha ïing u Judas ïa uwei u briew uba na Tarsus uba kyrteng u Saulus. U dang duwai bad u la ïohi paw ba wan rung uwei u briew uba kyrteng u Ananias bad ba u buh ïa la ki kti halor jong u khnang ba un dup imat biang. U Ananias u la jubab, Ko Kynrad, bun ki briew ki la ïathuh ha nga shaphang une u briew, shaphang ki jingleh beiñ jong u ïa ki briew jong me kiba ha Jerusalem. Bad u la wan sha Damaskus da ka bor ba u la ïoh na ki rangbah lyngdoh ban kem ïa kito baroh kiba khot kyrpad ïa ka kyrteng jong me. U Trai u la ong ha u, Khie leit, namar nga la jied ïa u ban shakri ïa nga, ban pynbna ïa ka kyrteng jong nga ha ki Jentil bad ki syiem bad ha ki paid Israel. Nga hi ngan sa pyni ha u katno u dei ban shah shitom na ka bynta jong nga. Kumta u Ananias u la leit, u la rung hapoh ïing bad u la buh ïa la ki kti halor u Saulus. Ko Saulus, ko para, u la ong, U Trai u la phah ïa nga, U Jisu hi, uba la paw ha phi ha lynti katba phi dang wan shane. U la phah ïa nga ban pyndup imat biang bad pyndup dap da U Mynsiem Bakhuid. Mar kumta, kaba kum ka shnet dohkha ka la hap na ki khmat jong u Saulus bad u la lah ban imat biang. U la ïeng bad u la ïoh baptisma. Ynda u la dep bam, u la khlaiñ biang. U Saulus u la sah katto katne sngi bad ki synran ha Damaskus. Shisyndon u la leit sha ki synagog bad u la sdang ban ïalap shaphang U Jisu. U long u Khun U Blei, u la ong. Ka ktien jong U Trai. Jisu ïa U Blei. Sngewsih 117, nombar 112. Nombar 812. Leit sha bakut pyrthei, Alleluia. To ïalap gospel sha ki jaitbynriew baroh. Ïaroh ïa U Trai, ki bynriew baroh. To rwai pyndon burom, Alleluia. Rwai pyndon burom, ki jaitbynriew baroh. Leit sha bakut pyrthei, Alleluia. To ïalap gospel na ki jaitbynriew baroh. Ba bun kyrhai ki jingleh bun U Trai, ba u la leh ïa ngi. Alleluia. U ïaid bad junom ïa la ka jingkular. Leit sha bakut pyrthei, Alleluia. To ïalap gospel na ki jaitbynriew baroh. Burom U Kpa, U Khun bad U Mynsiem, ka dem ka nguh kan long. Alleluia. Naduh mynnyngkong bad junom la junom. Leit sha bakut pyrthei, Alleluia. To ïalap gospel na ki jaitbynriew baroh. Alleluia, Alleluia, Alleluia. To lada phi bam ka doh jong nga bad phi dih ka snam jong nga, un im ha nga bad ngan im ha u. Alleluia, Alleluia, Alleluia. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Ka jingpule na ka Gospel bakhuid katkum u Ïoannis. Ka burom ha me ko Trai. Kane ka la pynmih ka jingïatainia kaba kloi hapdeng ki Jiw. Kumno une u briew u lah ban ai ha ngi ïa la ka doh ba ngin bam? Ki la kylli. U Jisu u la ong ha ki, Shisha shisha nga ong ha phi, lada phim bam ïa ka doh jong u Khun u briew bad phim dih ïa ka snam jong u, phin ym ïoh jingim ha lade. Jar uba bam ïa ka doh jong nga bad uba dih ïa ka snam jong nga, u don ka jingim bymjukut. Bad ngan sa pynmih pat ïa u ha ka sngi khatduh. Naba ka doh jong nga ka long shisha ka jingbam, bad ka snam jong nga ka long shisha ka jingdih. Jar uba bam ïa ka doh jong nga bad uba dih ïa ka snam jong nga, u im ha nga, nga pat ha u. U Kpa uba im u la phah ïa nga, bad dei da u ba nga nga im. Kumjuh jar uba bam ïa nga un im da nga. Une keiñ u long u pud ba la wan hiar na bneng. Um dei kum uto u pud ba ki pa tymmen jong phi ki la bam, ma ki ki la ïap. Hynrei uno uno ba bam ïa une u pud un im junom. U Jisu u la kren ïa kine kiei kiei kaba u hikai ha ka synagog ha Kapernaum. Ka Gospel jong U Trai. Ka jingïaroh ïa me ko Khrist. Ko hynmen ko para ba ïeit ha U Trai Jisu Khrist. Ka Gospel mynta ka sngi ha hikai bad ka batai shai kdar shaphang ka jingkordor jong ka doh bad ka snam jong U Khrist. U Jisu u ong, balei ngi donkam ban bam ïa kane ka doh bad ngi donkam ban dih ïa kane ka snam? Namar u pa jong u bad ma u ki long kijuh, bad baroh ka bor ka wan sha u na u pa. Kaba mut ïa ka jingbam ka doh jong u bad ka jingdih ïa ka snam jong u ka ïarap ïa ngi ban pynïadei bad u pa. Ka doh bad ka snam ka long ka jingkieng kaba pynpoi ïa ngi sha u pa. U pa u long uba pynbiang ïa nadong shadong ïa ka jingim. Jisu u ong ïa ka jingim kaba ba u don ka wan na u pa. Mynta ïa kata kajuh ka jingim ba don ha u Jisu u kloi ban ai ïa ngi lyngba ka jingbam doh bad ka snam jong u hi. Kane ka long ka jinghikai kaba kongsan. U Jisu u la hikai bun kiei kiei baroh. Hangno u la hikai, ka ktien U Blei ka ong, katba u dang shong hikai ha ka synagog ha Kapernaum. Bad ngi tip kine ki Jiw kiba sngap ïa u kim sngewtynnat. Bad ka ktien U Blei ka ong kumno, ka la mih ïa ka jingïatainia ba kloi. Bad ki kylli kumno une u briew u lah ban ai bam ïa ka doh jong u bad ban ai dih ïa ka snam jong u, kam lah ban long. Ki la kyntait ïa ka jingtyrwa jong u Jisu ban pynbiang ïa ka jingim jong ki. Bad ngi tip hadien kane ka jingjia, hadien kane ka jingbatai jong u Jisu, haba mih ka jingïatainia ba kloi, bad kine ki Jiw ki kylli ïa ka jingkylli, kumno u hikai kumne, u long u briew. Ki Jiw kim shym la ïohi palat ïa ka jinglong briew u Jisu. Lada kin jin da la ïohi ha u Jisu ïa ka jingïadei jong u Pa, ba u long u Khun U Blei, ba u long Messiah, kin jin da la lait im. Ki la peit ïa u Jisu kum para briew jong ki, palat ïa kata kim shym la ïohi. Bad kaei kaba jia ngi tip ha Kapernaum, u Jisu u la hikai. Mynta ka Kapernaum ym don shuh. Hooid, don ka jaka, hynrei ym don briew shuh. Ym don ïing shuh. Ym don ki briew kiba shong sah shuh ha Kapernaum. Namar balei? Ki la kyntait ïa ka doh jong u Jisu. Ki la kyntait ïa ka snam jong u Jisu. Kane ka long ka jingjia ha ka jingim jong ki briew ba kyntait ïa ka doh bad ka snam jong u Jisu. Lada ma nga bad ma phi ngi kyntait ïa ka doh bad ka snam jong u Jisu, ngin sa duh, ngin sa dam, ngin sa jot tiaw, ym don jingim shuh. Lada nga ïeng hangne ban ïalap ïa phi, dei namar kane ka bor kaba wan tuid ha nga bad ha phi lyngba ka Ïukharist bakhuid. Bad ngi dei ban sngewthuh, haba u Jisu u la tyrwa ïa ka doh jong u bad ka snam jong u, kaei ka jingmut jong kane? Namar u Jisu u la sngewthuh, ha ka jinglong doh jong ki briew, ha ka jinglong snam jong ki briew ka don aïu? Ha ka jinglong doh jong nga bad jong phi, ngi don tang ki jingpynkhuid, ki jingbishni, ki jingbrai, ki jingbri, jingawria ïa ka jingtharai sniew, ïa ka jingbynta, ïa ka jingbuaid tanglang. Lada ngi im marwei ha ka doh jong ngi, lada ki briew ki ong, ngi don ka bor, ngi don ka jingstad, ngi don ka jingtip, ngi don ka spah ka phew, ngi la sngew biang, namar ngi don ka jingkoit jingkhiah ha ka met, ngim donkam ban duwai, ngim donkam ïa U Blei, ngim donkam sakramen, kaei kaba ki kyntait, kim donkam jingim shuh. Ki ong ha kawei pat ka bynta, lehse sha lyndet, ngi sngewhun ban im ha kane ka jingawria baroh. Jisu u ong, ka mih na u briew ïa ka jingïaid tanglang, ïa ka jingbuaid tanglang, ïa ka jingawria, ïa ka jingbishni, ïa ka jingtharai sniew, ïa ka jingbitar, ïa ka jingbrai, na dong sha dong. Ban lait na kane ka jinglong jong ka doh, ngi dei ban pynïadei bad ka doh jong U Khrist. Ngi dei ban dih ïa ka snam jong U Jisu, ban pynkhuid ïa ka snam kaba tuid hapoh jong ngi. Ka snam ka long ka jingim. Khlem ka snam ngin sa ïap. Bad ka snam kaba dei ban pynim ïa ngi ka long ka snam jong U Khrist. Haba u Saulus, shuwa ban long Paulus, u la sdang ban trei kam na ka bynta U Blei. Um shym la don ïa kane ka doh bad ka snam. Um shym la don jingtip shaphang kane ka doh bad ka snam. Um shym la bam na kane ka doh. Um shym la dih ïa ka snam jong U Khrist. Katba u dang jngai na ka doh bad ka snam jong U Khrist, kaei kaba u la leh? U la leh beiñ ïa ki Khristan. U la long uba pyrshah ïa U Jisu Khrist. U la long u nongshah leh beiñ ïa ki Khristan. U la long u nongpynïabriew. Hynrei ïa ka khyllipmat u la ïakynduh U Jisu ha lynti Damaskus. Bad U Jisu u kylli ïa u, ko Saulus, Saulus, balei me leh beiñ ïa nga? U la kyndit bynriew. U la sdang ban sngewthuh ïa ka jingkordor jong ka doh bad ka snam. U la sngewthuh une U Jisu ïa kiba ki Jiw ki kynnoh ba long u briew ba wan ban pyndonkam, bym dei shuh u briew, u long U Blei. Namar um shym la ïohi ïa ka jinglong doh, jinglong snam jong u briew hangto. U la ïohi ïa ka jinglong U Blei ha ka doh bad ka snam jong U Khrist, bad ka la pynkylla ïa u, ka la pynlong ïa u ban weng noh ïa ka jingmatlah kaba la kham matlah ïa u, ba pynlong ïa u ban pynïap ïa ki Khristan. Ka doh jong U Khrist, ka snam jong U Khrist, kan pynweng noh ïa ka jingmatlah na ka jingim jong ngi, ïa ka Ïukharist bakhuid, ka pynkhuid ïa ngi na ka jingsniew kaba har rukom. Tang ka doh jong U Khrist ka lah ban pynkhuid. Ïa kino kino ki doh jong ka pyrthei kam lah ban pynkhuid ïa ngi na kane ka jinglong. Tang ka Ïukharist bakhuid. Bad ngi dei ban long ki nongmara ïa ka Ïukharist bakhuid. Ngi dei ban long ki nongmane ïa ka Ïukharist bakhuid. Ngi dei ban long nongmane ïa ka doh jong U Khrist. Ngi dei ban long kiba thrang ïa ka doh jong U Khrist man ka khyllipmat. Tang ka doh jong U Khrist ka lah ban pynkhuid ïa ka doh ba dap da ka pap suda. Tang ka snam jong U Jisu Khrist ka lah ban pynkhuid ïa ngi na kane ka jingim jong ka pyrthei, bad ka lah ban kyntiew burom ïa ngi sha ka jinglong bad ka jingim jong U Blei U Kpa. Namar U Jisu u la ong, U Kpa uba im, U Kpa uba im u la pai ïa nga. U Kpa uba im u pai ïa nga. U Kpa uba im u pai ïa nga. U Kpa u la ai ruh kajuh ka por ha U Jisu ïa ka jingim kaba long ka jingim bymjukut. Na kata ka daw U Jisu u ong, lada phi bam ïa ka doh jong nga bad dih ïa ka snam jong nga, phi don ka jingim bymjukut. Khlem kane ka doh, khlem kane ka snam, ngim don jingim bymjukut. Namar U Kpa bad U Jisu ki long kajuh, bad baroh arngut ki ai jingim lyngba U Mynsiem Bakhuid. Ka Ïukharist bakhuid ka long ka jingim. Dei na kata ka daw nga mynnin nga la ong, namar ba phim mlien shen mlien ïa ka online mass, kam dei ban pynkut lad ïa phi ban tur bad thrang ïa ka doh bad ka snam jong U Jisu. Katba phi shim bynta ïa ka mass, namar ba phim don lad shuh, hynrei kata sien phi dang ïoh lad, phi dei ban mareh sha ka Ïukharist bakhuid. Phi dei ban mareh sha ka duwai ka dupa. Kane ka long ka jingmut jong nga haba nga wan sha phi man ka sngi, khnang ba nga pynkhreh ïa phi ban long kiba mareh sha ka duwai ka dupa, kata sien phi don ka lad. Phim dei ban pyrkhat hapoh jong phi ka la biang kumne. Lada phi pyrkhat kumne, phi la ïap da kata ka jingpyrkhat. Hynrei lyngba ka jingduwai, namar ba phim don lad man ka sngi, katba phi dang ïohsngew u lyngdoh wan shajan ka shnong jong phi, mareh ban pdiang Ïukharist bakhuid. Phi kiba pang kiba shitom, phi dei ban sngewthuh, phi dei ban pan ïa ki khun jong phi, sngewbha khot ïa u lyngdoh, pynai lem ïa nga ïa ka doh jong U Khrist, ïa ka Ïukharist bakhuid. Bad phi ki khun kiba sumar ïa ki kmie ki kpa kiba tymmen, kiba ym don bor lehse ban pan man ka por ïa ka Ïukharist bakhuid, phi dei ban pan na ka bynta kmie ki kpa ïa ka Ïukharist bakhuid, ïa ka communion bakhuid, ïa ka sakramen na ki lyngdoh. Phim dei ban klet leh hapdeng ka jingshah sumar ïa kiba ïeit ba thoiñ, ïa kiba pang kiba shitom, ban pan ïa ka doh jong U Khrist. Khlem kata ka doh sumar kynmaw, khlem don jingkoit jingkhiah pura ha ka met jong ngi. Lehse phi dang pynbiang ïa ki da ka dawai ka shin, hynrei lehse ïoh jia phi klet ban pynbiang ïa ki ïa ka dawai kaba kongsan tam, ka long ka Ïukharist bakhuid. Lada phi long ki khun ba klet ban pynïoh ïa ka Ïukharist bakhuid ïa ki kmie ki kpa kiba tymmen, phi la fail ïa ka kamram jong phi kum ki Khristan. Ko hynmen ko para, ai ba kane ka Ïukharist bakhuid bad kane ka pang kaba nga kren mynta ka nang ïarap ïa phi iwei pa iwei ban long kiba ïeit ïa U Jisu ha ka Ïukharist bakhuid. Namar na ka Ïukharist bakhuid ngi ïoh jingim. Ngi ïoh jingim. Ngin ïadei bad ka bneng ban ïaid ïa ka lynti jong ka bneng. Khlem kane ka doh bad ka snam ngim don jingim bymjukut. Jisu ba ïeit, kyrkhu kyrdoh ïa ngi, pynshlei ïa ngi ba ngin long kiba ïeit bad wad ïa ka doh bad ka snam jong me ha ka Ïukharist bakhuid man ka por. Ba ngin thrang ïa me. Hooid ko Jisu, bunsien ngim don lad man ka sngi, ngi dang sah jngai. Hynrei ai kan pynlong ïa ngi ban long kiba wad, kiba trei shitom na ka bynta ka doh bad ka snam jong me, ba ngin dup long kiba im bad me, bad U Kpa, bad ka bneng. Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist. Junom la junom. Amen. To ngin phla ïa ka jingngeit. Nga ngeit ha U Blei U Kpa ba don bor baroh, U Nongthaw ka bneng bad ka khyndew, bad ha U Jisu Khrist U Khun ba marwei jong U, U Trai jong ngi, ïa uba la bun na U Mynsiem Bakhuid, ïa uba la kha na ka Maria Theisotti, uba la shah lehbeiñ hapoh u Pontius Pilatus, la sahnarphna ïa u, u la ïap, la thep ïa u, u la thiah sha ki baïap, ha ka sngi kaba lai u la mihpat na ki baïap, u la kiew sha bneng, u shong sha ka mon U Blei U Kpa ba don bor baroh. Nangta un wan pat ban bishar ïa ki ba im bad ki baïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingïasyllok ki riewkhuid, ha ka jingmap ïa ki pop, ha ka jingmihpat ka doh, ha ka jingim bymjukut. Amen. 384. To ïa duwai ko hynmen ko para, ba ka jingkñia jong nga bad jong phi kan long kaba pdiang hun ha U Blei U Kpa ba don bor baroh. To U Trai u pdiang ka jingkñia na ki kti jong phi, na ka bynta ka jingïaroh ka burom ka kyrteng jong u, ka jingmyntoi ïa ngi bad ïa ka balang bakhuid jong u baroh kawei. Ko Kpa, to pdiang sngewbha ïa ka jingtyrwa jong ngi. To pdiang bad pynkyntang ïa ngi ruh, bad na ka jingkmen Paska kaba mynta, to ïalam ïa ngi sha ka jingkmen bymjukut ha bneng. Ngi pan ïa kane da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. To kyntiew ïa la ki dohnud. Ngi kyntiew ïa ki sha U Trai. To ngin ainguh ïa U Trai U Blei jong ngi. Ka shong hok bad ka dei. Da shisha ka long kaba shong hok bad kaba dei, ka dei ti jong ngi bad ka jingpynim ïa ngi ha ki por baroh ban ïaroh ïa me, ko Kynrad, hynrei khamtam ha kane ka por ban ïaroh shuh shuh ïa me, haba ïa U Khrist U Khun langbrot Paska jong ngi la kñia. Um ju pep ban tyrwa ïa lade na ka bynta jong ngi. U ïada ïa ngi bad u ïa ïasaid na ka bynta jong ngi ha khmat jong me. La ïa u la kñia mynta um ïap shuh. La ïa u la pynïap u ïa im junom. Namar kata, haba la dap miah da ka jingkmen Paska, man la ka ri, man la ka jaitbynriew ka risa da ka jingkmen, bad wat ki bor bneng ryngkat bad ki kynhun angel ki rwai lang ïa ka jingrwai ba khlem kut jong ka burom jong me katba ki ïa pynbna. Bakhuid, bakhuid U Trai, bakhuid U Blei ki phai, bneng bad pyrthei ki dap ha ka burom jong me. Wai Hosana sha throne, wai Hosana kynhun, wai Hosana ïa U Blei junom. Ïaroh ïa uta ba wan ha ka kyrteng U Trai, bneng bad pyrthei ki dap ha ka burom jong me. Wai Hosana sha throne, wai Hosana kynhun, wai Hosana ïa U Blei junom. Ko hynmen ko para, to ngin thrang ïa U Jisu. Kane ka long ka por kaba kyntang tam. Une u kpu bad ka waiñ kan kylla long ka met bad ka snam jong U Khrist kaba ngi shim bynta lang. Ngi nang ïoh bor, ngi nang ïoh jingaiei, ngi nang ïoh jingim. Bad U Trai u pynkyntang ïa ngi bad un ïalam ïa ngi sha ka jingim kaba wan na U Blei U Kpa. To ngin long shi bynta bad kane ka jingim katba U Mynsiem Bakhuid u wan hiar lyngba ka jingbha jong U Blei U Kpa. Ngi ruh ngin nang pdiang ïa ka bor jong U Mynsiem Bakhuid halor jong ngi, ba ngin dup shi bynta bad ka doh bad ka snam jong U Khrist lyngba kane ka Eukharist bakhuid. Ngin nang aiti ïa ka jingpang, ïa ka jingshitom jong ngi da ka jingngeit mynta, ba U Trai un leh kam bylla halor jong ngi. Da shisha me long uba khuid ko Trai, ka tymmen jong ka jingkhuid baroh. Namar kata ngi kyrpad ïa me, to pynkhuid pynkyntang ïa kine ki jingtyrwa jong ngi da kaba phah ïa U Mynsiem jong me kum ka umjer halor jong ki, ba kin dup kylla long ïa ngi ka met bad ka snam jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Ha ka por ba la die noh ïa u, bad da la ka mon sngewbha, u la pdiang ïa ka jingshah shitom, u la shim ïa u kpu, bad da kaba ainguh ïa me, u la kdiah ïa u, bad u la ai ha la ki synran, u ong: To shim bad to bam na kane phi baroh, namar kane ka long ka met jong nga, ïa kaba yn aiti na ka bynta jong phi. Ha kajuh ka ruh ka bynta la leit ïa bam, u la shim ïa ka khuri, bad da kaba ainguh biang ïa me, u la ai ïa ka ha la ki synran, u ong: To shim bad to dih na kane phi baroh, namar kane ka long ka khuri jong ka snam jong nga, jong ka jutang ba thymmai bad bymjukut, ïa kaba yn pynmih na ka bynta jong phi bad na ka bynta kiba bun, ïa kaban map ïa ki pop. To leh ïa kane ban kynmaw ïa nga. Ko snam ba kordor jong U Khrist, to pynkhuid ïa ngi, to pynkhuid pynkhiah ïa ngi, to ïada ïa ngi na u bymman, na ki klam. Ka jingmaïa jong ka jingngeit. Kata sien ba ngi bam ïa u khun, bad ngi die ïa kane ka khuri, ngi pynpaw ka jingïap jong me ko Trai. Namar kata, ngi kiba pynmynta ïa ka jingïap bad ka jingmihpat jong u, ngi tyrwa ha me ko Trai ïa u kpu jong ka jingim bad ïa ka khuri jong ka jingpynim. Ngi da ainguh aidem namar me la ñiew ïa ngi kiba bit ban ïeng ha khmat jong me bad ban shakri ïa me. Da kaba sngewrit ngi kyrpad ïa me ba ngi kiba ïoh bynta ha ka met bad ka snam U Khrist ngin long kiba la pynïatylli kawei da U Mynsiem Bakhuid. To kynmaw ko Trai ïa ka balang jong me kaba la phriang ha satlak ka pyrthei, bad to pynjanai ïa ka ha ka jingïeit ryngkat bad u Francis u Papa bakhuid jong ngi, Father Anselm Administrator jong ka Diocese, bad baroh ki lyngdoh bad ki riewniam. To kynmaw lem ruh ïa ki hynmen ki para, shynrang bad kynthei, kiba la ïohthiah da kaba kyrmen ïa ka jingmihpat, bad ïa baroh kiba la khlad noh ha ka jingisynei jong me, to pdiang ïa ki sha ka jingshai ka khmat jong me. To isynei ïa ngi baroh, ngi kyrpad ïa me, khnang ba ryngkat bad ka Maria Theisotti bakhuid, ka kmie jong U Blei, u Joseph bakhuid u kurim jong ka, ki apostol bakhuid, u Francis de Sales bakhuid, bad baroh ki riewkhuid kiba la pynsngewbha ïa me pateng la pateng, ngin dup long kiba bit ban ïoh bynta lem ha ka jingim bymjukut, bad ba ngin ïaroh bad pyndon burom ïa me da u Khun jong me, u Jisu Khrist. Da u, lem bad u, bad ha u, kan long ha me U Blei U Kpa badonbor, ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, baroh ka burom bad ka jingïaroh junom la junom. Amen. To ngin duwai kumba u Jisu u la hikai ïa ngi na ka bynta ka jingdonkam jong ngi baroh. Ko Pa jong ngi uba ha bneng, ka long kaba khuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi. Bad to map ïa ngi ïa ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. To pyllait ïa ngi, ngi kyrpad ko Trai, na ka jingsniew baroh. Ha ka jingsbun jong me, to ai jingsuk jingsaiñ ha ki sngi jong ngi, khnang ba da ka jingïarap ka jingisynei jong me, ngin lait barabor na ka pop, bad ngin ïoh jingïada na ka jingjynjar baroh, katba ngi dang ap khmih lynti ïa ka jingkyrmen bakhuid bad ka jingwan pat jong u Nongpynim jong ngi, u Jisu Khrist. Namar ka jong me ka long ka hima, ka jong me ka bor bad ka burom, junom la junom. Ko Trai Jisu Khrist, me uba la ong ha ki apostol jong me, ka jingsuk nga ai ha phi, ka jingsuk jong nga nga ai ha phi. Wat peit ïa ki pop jong ngi, hynrei ïa ka jingïeit jong ka balang jong me, bad ha ka jingsbun jong me, to ai ha ka ïa ka jingsuk bad ka jingïatylli kawei katkum ka mon jong me. Ma me uba im bad uba synshar junom la junom. Amen. Ka jingsuk U Trai kan don barabor ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. Dap da ka jingïeit U Trai, to ngin ïa ainguh markylliang. Ko khun langbrot U Blei, me kit ki pop pyrthei, to sngewsynei ïa ngi. Ko khun langbrot U Blei, me kit ki pop pyrthei, to sngewsynei ïa ngi. Ko khun langbrot U Blei, me kit ki pop pyrthei, to ai jingsuk ïa ngi. Ha kmie, u khun langbrot jong U Blei. Ha kmie uba kit noh ïa ka pop jong ka pyrthei. Sngewthuh kiba la koit sha ka jingkhawai jong u khun langbrot. Ko Kynrad, ngam long ba sngewthuh ban wan ruh hapoh ka ïing jong nga. Hynrei shu ong da ka ktien, ka mynsiem jong nga kan sa khiah hi. Ka met bad ka snam jong U Khrist kan ri ïa nga sha ka jingim bymjukut. Ko Trai Jisu, ngi sngewnguh ïa me, ngi ïeit ïa me, ngi mane ïa me namar ka jingdon jong me ha kane ka Ïukharist bakhuid. Me la aiti ïa ka met bad ka snam jong me na ka bynta jong ngi, ba ngin dup ïoh jingim bymjukut kaba wan tuid na U Blei U Kpa. Khlem kane ka jingim kaba wan tuid na me, ko Jisu, ngim don satia ka jingim ha kane ka pyrthei. Ko Jisu ba ïeit, pynkhlaiñ bor ïa ngi iwei pa iwei. Leh kam bylla ha ka met kaba tlot jong ngi. Leh kam bylla ha ka snam jong ngi. Leh kam bylla ha ka jingmut jingpyrkhat jong ngi. Leh kam bylla ha ka mynsiem jong ngi. Leh kam bylla ha ka ïing ka sem jong ngi, ba baroh ma ngi ngin ïoh mad ïa ka jingim. Jisu, ta ïa ka bynta jong ka met kaba la duh jingim, kaba la mut, kaba don ka jingma, kaba don ka jingpang cancer. Jisu, pynkhie im ïa kata ka bynta jong ka met jong ngi lyngba ka jingpdiang ïa me. Wat la lang ngim lah ban pdiang ïa me mynta ha ka doh bad ka snam jong me. Ngi thrang ïa me, ngi pdiang ïa me ha ka communion mynsiem. Jisu ba ïeit, ngi kular katba nang ïa lad ban pdiang ïa me ha ka doh bad ka snam, ngin mareh sha ka duwan ka dupat Jisu, ba ngin dup ïoh jingim na me. Jisu ba ïeit, pynim ïa ka met ka phad ba tlot jong ngi, pynim ïa ki mat jong ka met jong ngi kaba pang, pynim ïa ka shyieng jong ngi, pynim ïa ki thied jong ngi, pynim ïa ka snam jong ngi, pynim ïa ka jingput jingpyrkhat jong ngi, pynkhoit pynkhiah ïa ngi, ai bor ïa ngi ko Jisu, pyllait lut ïa ngi na baroh ki mawkhang jong ngi ha khmat jong ngi, pyllait lut ïa ngi na ki maw jingtut ha khmat jong ngi, pyllait lut ïa ngi na ka jingsngewsih jong ngi, na ka jingjynjar jong ngi, pyllait lut ïa ngi na ki pop baroh kaba khang ïa ngi ban ïajan bad me. Ai ka bor jong ngi na ka Eukharist bakhuid, nang leh kham phylla halor jong ngi, ha ka jingim jong ngi, halor ki khun ki kti jong ngi, halor ki baïeit batoiñ jong ngi, halor ki kam ki jam jong ngi. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, haleluia, haleluia. Jisu, Jisu, Jisu. Jisu, ngi ïaroh ïa me, ngi mane ïa me, ngi thrang ïa me Jisu. Naduh ka dohnud jong ngi ngi ïeit ïa me. Haleluia. Pynkhoit pynkhiah ïa ngi. Kyrkhu kyrdoh ïa ki khun kiba rakhe ka sngi kham mynta ka sngi. Kyrkhu kyrdoh ïa ki khun kiba leit plie ka kam mynta ka sngi. Kyrkhu kyrdoh ïa ki khun kiba kynmaw ïa ki baïeit batoiñ kiba la khlad jong ngi. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, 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 Jisu. Haleluia, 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 haleluia. To ngin ïa duwai. Ko Pa uba ha bneng, to peit da ka jingisynei ïa ki briew jong me lyngba ka Eukharist ba ngi la leh niam. To ïalam sha ka burom jong ka jingmihpat jong ngi hi. Ngi pan ïa kane da U Jisu Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. Blei ba don bor baroh un kyrkhu ïa phi. U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ïaleh suk ban pynpaw ïa ka khubor babha jong U Trai da ka jingim ka jong phi. Haleluia, haleluia. Ngi sngew ïa U Blei. Haleluia, haleluia. 95. Ka nombar 95. Risa.